Kane kadai kasnong umthli, kabadon marjan bat kasnong lat lingkon, kabahap hapo kakat arsnong lat gro CNR di blok Sora constituency, kabadon hakani ke distrik Rilum Khasi Mingi. Bat hakani kasnong kiladon palat laispa tunum kilong ying. Baro shikata kinong snong jong kani kasnong habapang basitom kilit shim dawai naka primary health center kabadon hakasnong lat lingkon. Hendrai mentah kasnem, kila yo ya kajaka sumar bakerki, ladadon kiba shitom malu mala, bat kamtam kilong kemi kibadang pun dang kha. Hadien ba kila yo lakajong ka sub-center. Yakane ka omthli sub-center, latei haka jinglut ka balamang pisa, san pusan lak tengka, bat latei ya kajaka kabahe katsan hajar square feet, kabalathe daka dor bar snong, haka dor kabalai pau lak tengka. Nakalang jo kasnong pe habang iyo ay sapsantang ita pa kajikmen ko bakaw kamtam ka bejay ba ko kaya pe kalong ka kabadon kame ngi kum gibreo ya ka jukot kijing kaya ay na try barok ni sungpo kabakor tami kadai ka jukot pa kijing kaya te tang bakot pa kaya ju ong ki kasi mo tang yo ka jukot kaya te kan wan ka sapsantang kasnong ngasngo kadai ka jingkor ko bakaw kamtam ya ki kentai ki long kami mom wede bat ki jing kha khulung ko jong ki kamtam mi wede bi ki injection ki prepare ke ba ka sarkar ko jupan ka ju hikai yang ki nong ko nong bangin long ki ba kit kya ko wede bi ki injection ke ba ki tika ki prepare ba ka department jo ko kya ka ju ai hapo jong ki nong jong hoi nakaling jaka hoi ka ba ngi kum kasnong ilabo menchua ya ka ba ngin ai cha nama ka ji kren kla long ka menchua ba ngi pa ban yo ya ka sop senta mo te nda la yo te ka jing kali kami long ka jaka ba ngin ai te ka ba ngi la pung kre ka long ka ba rit kam ya hab nama ka sop senta ka ba menchua ngi kisna tang ka wi ka yin ka la biang te menta ka ron ka quarter nang mata kinong tre te ka jaka ka bangi pengkre kamlong te ngi hap ya ka ban wat jaka te ka wat jaka ngi mla ban yo ka ban piang ha ka ba khatu te ngi sim da karai ba kum ka ba snong ngin thiet jaka ya ka ban ai ya sop center ban yo ban chna na mi da thrang e ba ngin yo e ka dor jaka ka la he ka la pui lai po la ke te ka ba snong ka hap ya ka ban siêu te hilong isngotanat ba ki badi ka jakaru ki di bayeng ka sem ki parachnong ka bang isngotho ya ka jungkal ki jingkya ka ba snong kalaban ai kumbanong ban siêu hi sin siêu ka long ka ba e te re ni khot man ai asnem nesem kam don jingperi ka ta Yakane ka sub-center, layo ban pli pat ba haka arpu saw tarik mentau benai leber ar hajar arpun rew, da UMLA kani ka than, ubalong ru, utrai snong jong kani ka snong umthli, uba Gavin M. William kum ukong san, ha ka jingelang, rengkat ka jingedon lang ka Deputy Commissioner kani ka district, kong RM Kurba, kum ka sumbut kong san, bat ki weide, ki balayadon lang ha kani ka jingelang, ki kentup yau Block Development Officer jong ka khat arsnong lat kro CNR block uba one kraw kupar Kharbuli MCS ka District Medical and Health Officer ka East Khasi Hills District Dr. AJU Kharumnoit urang ba snong kani ka snong uba S Jolenstar Milim bat ki we ki officer jong ka tnat ka kwet ka khia bat lawan ban sakhi ya kani ka sngi kraw jong kani ka snong da ki pat ba nong snong bat la penyat ya ka jingelang da ka Dr. EL Kharmuti kabalong ka district MCH officer. So menta kami kejingwan juga senda hash nang jompi. Ngikermen babaro gitu ki egi kendon jom ka kot ka kia. Bapinyak keligen. Ndai ban si pangham trek ko baong kelahir kata ka vaccination dan kejing ID ka snong. Te kejing keli ngabu api kadang ba balihingi ID ka. Kiru aman lagi klien bidan keligen. Balengi ID ka. Beli doktor ki om yang ihap ai tak ketika beli ihap ai ketika ila om doktor Liza beli ihap ai ketika banyada pi ke nga kemau
ngali admission ikon jangan tu kanai pin ya ting apa beli admission khasni bade report ki ong ai ya ke BCG ka ngali ngo apa namang ngala ki ko na di puli kelen kadang ki bajupan ni ka BCG sa first time ma kata Indian Institute of Science ki pan ya ka BCG wede ikon jong ki la IBCG ne tin IBCG kum no la dami kha haye ka BCG ka injection ka bangi ai iki klum maria kha but hagi institution ki bahe apori India manta ki ong ba pide ban ai ka BCG but la da kumba ong mandela da kwa ikon jong ki ban le long inong la kai football ne ka swimming any sports ki pan ya kata ki immunization ka kum nongin ai la dangim don okay ka jingmot ka lomba kini ki bni ai tika di la jingda ni ki jingpang ka we ka de kata NCD ka we bade communicable disease ki don ki CD but ki don ki NCD ka ni CD ki mat ki no ki jingpang ki bayabet menta haba pilet ki ta jingpang bayabet ken ma ki asam ki chicken pox ki measles ki mumps kita baru kita bayabet kita kecimpang kilong balada fiyo kala mensimru ya kejingim tina kata daw kadan katuka MMR kata measles rubella mumps measles rubella injection kata vaccination kata ni ai kilong menyada ki amba ladai ai injection ni ya ki benam ta measles ni yang blay ne ka blay yang mi yang blay mi yang blay ka mat ke ba la ang wani blay te da wan blay mat ka di jimpang ka ba ni di man sumar ba la dangim sumar jai di klum kan ki ba jing shit ka khata ka khleru ban bun se lu ki klat da kim klat ki long ka khata ya ka jing khat jong ki permanent mo nata ka daw ni ong ba ladangi ai ba de injection ka kham ya dai ki ka kam ta than bat ka num long kum na ban ong ban penjat la ne ban sniu ke ya ka met jing diklu nata ka daw ki bangi kila le da ka science kila kini kila pule semua bahasa ban ngi ki nama kini kan long ka jing da ya diklu mar wei bat ya ni ki kemegi pa kini daru ya gitu ki lada kita mensiparai. Dari jenis dokumen, bagi yo berpilih perda yang kini ke subcenter hangni hapo umki. Bagi yo snow ya kajing ya denti, jong kajing per snow nakaliang kasnong berkumju nakaliang jong PSC, kelas jang kajing ya denti nadu usnam arja hardway. Bagi dokumen sigade ye bahagi ni por bomenta lima kajinge trelang kam nagaliang jon por sinsasno kibla ai kelut mensim ya kajaka kumbak sana ja square feet sebagai health department banyo pantai ya ni ka sub center ason ong badai kajingo ichngai ka jonki badai lima kajingdon mensim kajongki kum gadol pasnong hangi po umfli kapan pinti kena beraju ukor balimba kajin trelang berpersang panwanra ya kajin kajingkia kabupura nagbenta kinong song hagani kasnong kajongi berkumju ya kisnong ki pamanjan nason ai kublek kerpang ya ka health department o yo i de shisha banakawe ka por sa kawe pat nagalian cuci health workers ki jongi yo i de shisha ki tre metper mensiam berpersang bermanra ke jingko jingkia ke bupura nagabenta inong song hapo ke jela hi for kowe manasun kintu yakhi kumki paiba manes nok tilang berke health department nang maka nogo jingtmu ko banagalian jo sarkar kadan kan dalam shisha ka bajok lima kajing itu lang jombor lang.
Inong yalam kiba berkah, ya kiba dok kiba rangli, macong kikim laban syupe, lajing yarap ikner ikti, jaga sumar bagian, ya kiba dok lenti kacngan. Kishnong ba macam Shani bangwan yalam Shaway ba kitlen Tidak berkat asin Kikus layo kisah karam Cing syakri babian Cing sumar bapaka Pat pakik milenti Kiba shem kuslai badu Germen Tuhan dikapiyani Inang yalam kiba berkah Ya kiba dok kiba rangli Macam kikim laban syupen Lajing yarap ikner kiti Jaga sumar bagian Ya kibadok lenti kacngan Jing yada maghamlon Dehang dimen kakalahan Yalang batin yun laglet kalilay Kanikikam lapang Cista cing syempan hagi ay ganang ya Bandang yay lekikam bakraw Iberkat ya kikub siliang siang siliang Mensim kiyo ichkan Syakendong Roti jaga sumar Syakren tunang yayan Inang yayan